Wat hadien saw snem ba u Archbishop Dominic Jala u la leit ban bam kwai ha dwar U Blei. Hynrei ka jingsngewsih ïeit bad sngewjan jong ki riewngeit ka Balang Katholik ïa une u nongsharai ba u la khlad noh kyndit ha ka jingjia aksiden kaba la jia ha ka 10 tarik u Risaw 2019. Katei ka jingsngewsih ïeit jong kitei ki riewngeit Balang Katholik ka dang paw shynna ha kaba mynnin ka sngi ka dei ka sngi lyngkhuh sngi khlad ka jong u kaba saw. La ïohi ba ki riewngeit ka Balang Katholik ki la leit ban duwai ha u lum jingtep ka jong u kaba don ha syndah jong ka ïing mane bah jong ka Maria Nongïarap ki Khristan ha Laitumkhrah. Ha ka jingïakren bad uwei na u rangbah uba la wan ban duwai ha katei ka jingtep jong u Archbishop, u la ïathuh ba u Archbishop Dominic Jala u la leit noh na kane ka sla pyrthei, hynrei ki jinghikai ka jong u ki dang sah haduh mynta mynne ruh ba u hikai ïa ki riewngeit baroh ba kin long kiba sngewrit bad kiba sngewsynei ïa ki baduk bad kiwei kiwei de ki jinghikai kiba u la ïeh noh shadien. Ha kane ka sngi na ka liang ki bahaïing ki jong u ki la wan ban leh burom ïa une u hynmen, u para, u kñi, u nongsharai bad ki la ïoh ruh ban buh syntiew ban pynlong ruh ka jingduwai ha ka jingtep ka jong u Archbishop lane u Madeng uba ki ju ïakhot ïeit. Ha ka jingïakren bad ka para khatduh ka jong u Archbishop ka la ong ba ka jingïakynduh kaba khatduh eh kum ka ïing ka dei ha ka sngi lyngkhuh sngi khlad jong ka kmie bad tang hadien khyndiat sngi u la leit noh sha Rome ryngkat ki para bishop na ka thaiñ shatei lam mihngi na ka bynta ka Arx Lumina visit lane ban ïakynduh ïa u Pope Francis. Lah ban sakhi ruh ba ha ka sngi leit on tep ïa u Archbishop la jlei da kiba bun bah ki bishop kiba wan ban tyrwa mass ha ka jinglehniam khatduh ïa u Archbishop ryngkat ki hajar ngut ki lyngdoh soh Blei bad ki lak ngut ki paidbah kiba tuid sha katei ka ïing mane bah. Te ba la ïoh ka dei ka jingïaieit, jingïatylli bad barabor ban kynmaw ïa U Blei ha ka jingim jong ngi kum ka ïing ka sem. Bad khamtam ka saw snem ka jingkhlad noh ine para jong ngi Archbishop Dominic Jala. Tang ka daw ngi wan buh syntiew bad pynlong kane ka jingduwai. Na ate ngi la im ha Mawlai Thutmuri ngi ïa don phra ngut shipara. Une u dei ba lai na ka phra ngut shipara. Naduh dang rit te u la pyni kane ka sap ba kwah ban long u lyngdoh soh Blei ban trei ka lyngkha U Blei. Bad kumta ki ïaid snem ter ter. Wat la dang um don jingkoit jingkhiah ba biang, hynrei u long ba minot bad u long ba nep jingmut bha. Te kumta suki suki ïa ki jingpule u la nang kiew nang kiew. Ki bahalor ki la phah ïa u ban leit ban pynbeit sha Rome. Bad hadien kata u la wan pat shane shapoh ka archdiocese jong ngi, bad hadien ki la ibit ban long u Archbishop. Jinglong khynnah jong u te u long khynnah ba tip sngi, ba don beit ha ïing bad i mei bad i pa, uba ym don kano kano ka ïing, ka jinglong kaba kher. Ka pyni ba u don kata ka sap bad ka jingkwah ban long nongtrei bad u riewsoh wei. Ruh jong i Archbishop nga dap da ka jingsngewsih kthang ha kum kane ka sngi kaba ngi kynmaw ka jingkhlad noh jong i. Te ngam lah ban klet ïa kawei ka jinglong ba sngewrit jong i. Haba baroh ki lyngdoh soh Blei, baroh kine ki riewniam ki ong, balei Archbishop phim riam ïa kata ka riam bishop ba la pynkup bor ïa phi? Hynrei i ong ka jingsngewrit kaba kongsan tam. I ong nga lada nga riam bishop ngam shu ïahap shuh bad ki kyrdan jong kine ki baduk ki basuk, ki barit ki baria. Te ka jingriam jong nga ka long ban pynïaryngkat kyrdan bad i. Te kane ka pynpaw ka jingsngewrit jong i kaba baroh ngi burom ïa i kum u Archbishop, baroh ki burom ïa i kum u Archbishop. Wat lada im phong ta ka riam, wat lada im tap tupia, wat lada im riam kum u bishop ruh, hynrei bad khoit ki thuh ki ong ïa i, khublei bishop, khublei bishop. Kane ka pynpaw ka jingsngewrit, ka jingleh rit jong i, ka jingïaryngkat kyrdan bad ki baheh bad ki barit. Te nga sngew don ban ai kata ka nam, kata ka burom ïa i, ba ngi ruh ngin ïa ban bud ka nuksa ïa ka jingsngewrit, ban long ba sngewrit ha kata ka kam ka jam, ha ka ktien ka thylliej, ha ka jingïadei para briew, kumba i ai nuksa, ngi ruh ki para, ki hynmen, ki para, ki pyrsa, ki bahaïing hasem ngin bud ka nuksa jong i. Nga tang ita. Kaei kaba nga shem hi ha nga hi ka dei ka jingim mynsiem hi jong nga, khamtam ka jinglong samla ka jong nga ki por ba mynshuwa ba nga ïakynduh ban i, ba me i ju hikai ngi kumno ba ngin long kita ki samla shisha hi ban ïalam pat ïa kiwei ha ka lynti ka jingbha bad ka lynti ka jingsuk. Ka jingïeit ka pang jong i, ka ïing i mei. Ïa i mei ïa i pa. Man ba dap snem i mei i pa im shu klet man wan shapoh ïa. Wat ha katu ka snem shuwa ba in khlad ruh. I da wan pynlut por ha ïing, kaba dei ka sngi dap snem i pa, katu ka dei ka sngi khatduh artat kaba da ïa pynlut por ha ïing. Ki bun ki jingsneng ki jingkraw, ki bun ki jingkren. Khatduh bad i mei i tip shaei ba kan dei ki por. Ki jingïeit i para khatduh. Ba jingïeit ba kyrpang i shisha kawei kaba sngewtynnat ïa kaba ym lah ban klet ba i ong ba ngi dei ban ïeit barabor ïa ki, ban ïarap barabor ïa ki. Duk ba sdang. Khamtam ïa ki thaiñ Nongkyndong kwah ba ki khamtam ïa ki samla. Ka dei kaba khraw tam namar ba ha ka snem kaba i khlad ma i san bnai shuwa ba in khlad. Khlad shuwa. Kiba ki ïeit ha ka mut namar ma u ruh u dei uwei ba shu ïalam ta u khun jong nga Samuel u dei na ka dei ba shu ïalam ba ïeit ha ki khynnah samla jong ka balang jong ka shnong. Ki mynta ki khynnah samla kiba bun ki la sakhi kata. Te i Bah Deng bad i Samuel ka jingïeit jong ki. Te kata ka jingïeit jong i, i ïakynduh haduh shuwa ba in leit, in jingleit ki leit shuwa ba i Samuel in khlad. Ka dei ha ka ïing ka sngi Paskha. Te ha ka sngi shuwa bad ka sngi Palei Bakhuid in kynmaw. Te ki ïakynduh haduh i Bah Deng bad i Samuel. Ki ïakren ki kynmaw shuwa ba in leit shapoh Holy Land. Da i la poi ma i shapoh Holy Land, i Samuel i pang tang sngi sngi i khlad noh. Katu ka jingkhlad jong i ka sih bha ïa i Bishop ka man ba ki ïeit ki dei jingmut ha kaba ïadei bad ka kam mynsiem na ka khynnah samla. Te ngan tip shano ba tang kita ki jingkyndit halor ka jingkhlad noh shano jong ngan pat sngewjia nga ïoh khubor sa ka jingkhlad noh jong i Bishop. Kata ruh ha ka por ba i pyrkhat. Kata namar ba kito ki ngut ki dei ki ngut ki dei. Haba nga don kano kano ka jing, haba nga don kano kano ka jingkhuslai mynsiem. Ki dei ki baroh ngut ki paia ki ban kyrshan mynsiem ïa nga te. Kiba ai jingmut kumno ba ngan wan tur shaphrang hapoh ka jingïeit. Hap wat pyrshang bun ki jingïeit. Te ka jingkhlad noh khyndiat khyndiat ruh ka ktah shibun. Ka dei ka jingduh noh kaba khraw. Ha ka por ba dang don i Bishop i Samuel, wat lada i mei mo, i ba nga ïajan nga i ha. Wat lada i don shuh, i dei ba ki don ba ki nga. Khlad noh ba khyndiat ka jong ki baroh ngut. Ani mo ba ka beng khyndew ka nang. Ha ka jingshem ka jong nga, bad ka jingïakynduh jong nga hi bad i Archbishop Dominic Jala, khamtam eh ka por ba nga dang long khynnah samla, ka la ki trei kam namta ki khun samla. Shibun ki jinghikai ba ma i hikai khamtam eh namta ki jong ngi ki khun samla. Haba dei ba ki liang ki sakramen, ha ka ban ïalap ban pyni, khamtam ka jingïasuk jingsaiñ hapoh ka jylla niam ka jong ngi. Bad khamtam ka jingshem jong nga lei, haduh kine ki sngi kiba mynta, ba ngi ïohsngew ki video, ki jingkren jong i, ki jingïalap jong i. Nga sngew kine ki por ki saw snem kiba la leit, nga sngew ba ma i dang don hangne hapoh ka sla pyrthei. Dang dei ma ma i hi i nong ita i lyngdoh sad jong kane ka jylla niam ba Shillong ka jong ngi. Ha ka jingshem jong nga hi nga sngew ba ma i im pat leit hangne hapoh ka sla pyrthei. Namar ba kaei ka jingkren ka jong i, ka jingai jong i, ka jinghikai jong i, khamtam eh kaba ki dei ba ka liang ki khun samla, ka liang ba dei ba ki sakramen ki em, ka jinghikai ka jong i ka long ka shisha kaba ngam ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong i. Bad ha ka jingshem jong nga hi, ha nga shibet ba nga hi nga la ïakynduh kam bad i, ba ha ka jingim ka jong nga hi shibun i baroh ba nga la ïoh na i. Dei na kata ka daw kaba pynlong ïa nga hi haduh kane ka khyllipmat ba nga kynmaw ïa i, haduh kane ka sngi ka por ba mynta, bad haduh kane ka por ka sngi kaba mynta ïa ka jingdap lyngkhuh jong i kaba saw snem.